Kublai pi ki parlok samla shenrang berkentay nga khot sngubhai pi bari ki loki joro sha ka jinge pule ga kten ga jongplay ka subject ba ngini pule hagani ka por kalong ban it kalong ban yasam haswa bengin sedang tongni dwai kok pa jingi ba hapneng to kar khuyingi hagani ka por ka bangin sngap ya ga khubor na kten ga jome kar khuye baro ki ba pek ki ba sngap but ya ushakri ujomero atrai hagani klimat hakate jisu nga dwai amen. Ladon gawai ke jingi tu khana shapang wei ubriu usamla Desmondos. Uniu Desmondos lakai uha kari Amerika kanongba Virginia house name khat khandai spa khat khandai. Ha kalong yeng ju la juhika yu ba judai ban penyap namar lay juye tu uru shapang ka jingi tu khana shapang ukan bar abel bat judai ban yasho ban yadat shipara. Ti andaulah he ulah samla Une Desmondos ula penrung yala dei syaka kam sipai hakapor jong ka thmaba ka baar but udai u 70 Adventist uba sumar ya ka sabaton but u la kentaj ru banra ya ka suloi ban siat ya ki briu haba ulet syaka jingela thma ki bor bakham halor bar ki para sipai jong u kila keren ben kila ki ben u namar kane ka jinget ka ba ula don bar ublai Henry ha ka wei ka sni kala don ka jingjia ka ba compare ba ka kunhun jong u kile le thma bat ki ne ki sipai jong ka Japan ha ka ba ki sipai naka liang jong u kila sha nyon bar kila baka naka liang jong ki Japan kilong ki ba kham khlan ban ye le ha ka ne ka thma bar si bon ne ki sipai ki ba naka tim jong u kila man saujur bat kila sapret ha kleng jong ka mandan thma Une Desmondos claim the shifting ye ke jingma claim the shifting ke ai ke banja ula let ban ba ban ra ye ke ni ke sipai ban penheri ki da utlai na clear jonglom shadu try ban pelai im ye ki na kani ke jingsha penyap jong kini ke nong Japan hadu nyeu pusan ngut ulala ban pelai im ye ke sipai ha kata ke sni but la ai kusnam yu ya uni Desmondos ya ke ai ka ba ulale ban pelai im ye ki para sipai ke jong o but ladon bakali u ka ai ka ba penlong ye me ba mela ban le ban ba hadu nyau pusan ngut ki sipai ban pelai im ye ke ul ong bangal duai ba ublei un ai yanga sa uwei pat haman bangladep ban ba ya uwei pa uwei sipai kata kalong ke jing duai ke jong u ban ye rap ban pelai im sa uwei pat hadin uwei pat kata kalong ka jing duai ba ka jing shem jong Desmondos uyo i ya ka jing man saw jong ki sipa uyo i ba ki don hapdeng ka jing ma uyo i ba ki don kam ya ka jing rap kum Desmondos ublai khot ya phi ngaro bangi don mentah ka madan thma bangi don ya ka lat bangi don ya ka kata ka jingkit khle ha ka ban pelai im ya ki weiru ki praman sim ki ba kordor kum ba Desmondos ulale don artli ki jingi thok khana bani thok bat phi hagani ka por ka banang kong chapang wei briu ubala shong soi ha gadara yakane ki jingi thok khana phin shem ha Marcos sanal nong iwei hadu arphe ko khot neu briu ulalong uba khlan daga bor jingi ksoi hadu karta baki briu kimla ban te ban khom yu udagi kinjri ula ju pendekut ula ju that ki kinjri baru Jisu le kendo yu hakane ke sni hala siliang jong ke duriau hagadara Jisu ula kli ka ega kerteng ka jome kini ki mensim baman kila jubab ngide upai ba bat haki Latin ki nongrom kane kentin pai ba ka bakan thup ki jingdon ki briu hado news pa ngut ki nong yale te kini ki jingbon jo ki mensim baman kila penstam kila pensanja ki uniu briu bat ki long sisa ki bakhlain bor hado kata henry haba Jisu uwan ki nege mensim baman kila shepting Jisu ula kren bar ula be ya kini ki ksoi daga bor ka kerteng jo bat ki nege ksoi kila pet syaki sniang bat ki nege sniang kila pet no syakaduriau bat kila yap jelop Uneu briu hadin boloyo ke jing penkhia na Jisu na kan ke jing pangsoi ula kwa ban bot ya Jisu henry Jisu ong em khile ya thu ya ka ai ka ba blei ula le ya ki ai ha ka jing im ka jome ya thu ha ki briu ya thu
yaka hakibah yeng sem une ubriu beliau ke jing pelat ke bakrau da ka bor ke jong blay ula leit bania tho ika hak snong ka thau ju hadika polis barki briu ki bajio u udai ubriu ubarunar manshwa ubadon tau mensim baman ubom la ban yele da unono ubriu bakhlain ti kini ki briu kala kendip threat yaka ka ba ujisu ula le hak jing im ka jong Ujisuru ukhot ye piyenga bania thu syapang une ublei ubangi syakri syapang uta ujisu ubala pelat ye pi bat yenga ra ka kubor ka lama ka gospel jung lara pi it ye ki wei sakwe ke jing tho khanangi syam ha ka gospel yonis kalong ka basau ka wei ka briu ka ba om syam la pau kerteng henry ka dei ka nong samaria ka ba lajule ran ye ke jing im jong ka ka menor ye ka ka ba kala le but kam kuat ban ye kenduk ye kibriu haba ka lek tong haba ka lek troi lek kita ti ka lek kenduk yo jisu haba jisu barki senran ke latmu ban lek sya ka we ka snong ke la yai lambai ka samaria jisu la sliang la pan na kani ka briu ban pli ye ka jinge kren bar kani ka briu kala ong kumno me ba long ujiu ba mila ban pan nanga ka nong samaria namar ka don ka kenro ka ba he ka ba pania khlat jaj ban riu hapdeng ki jiu ki gentil bat ki nong samaria ki jiu ki ba snow hok ki ba ken hok yaladi ki ba snow yaladi ki long ki jaj ban riu ka ba khoj hakmat jong blai hoy ublei ula khot yeki ula khot yangi ban long ki briu ki bala kentang ki ba kerpang hakmat jong hanre ngim dei pat ban pania khlat na ki wei ujisu ula kular hakani ka briu ula ong lara phala itu yo ta uba phayakren phan jin dalapan ya kata ka ka ba im kan ne ka briu kala don kata ka jing thrang ka jing sliang ban yo ya ka ka ba im don kam shu ban wan ban tong biang na ka ni ka tolong ba kata ka ka ba jisu na ka kalong ka jong ka jing im ka ba kersoi kata ka dei ka jing im bom jikut bat ka ne ka briu hakani ka por kala sngongu ya ka ba ubleu ya ka ba jisu ula kular haka kabalong kan nong pop ka bomdon shu kalawei ka ba kam don kalawei ka bandon ka jingkermen henry kala sngo tho ba uni ula bandeu ta mesia uni ula bandeu ta ubaki ba bun ki le thul pa ba unwan ta unong pelai kane ka briu ka bali mat ye ka jingmap jong jisu hakani ka pung ka bali mat ka ta ka jing im ka bom jikut ubam ken ya ka ba kala le ka jing im jaka kumju ubala map ya ka jing im jo phi bat janga ka ka bangina le ha ka menor ubala kularo bandon drungkat bangi ha kala we ka jangi jisu ula le phlai kani ka briu ban pen im ya kani ka nongpop ka bala pen ya khlat da ki kenro jang ka jing snga phet jaj pen reu te kani ka briu kamla ban set haladi ya ka ba jisu ula le ha ka jing im jo kani ka briu ha kani ka nong samaria kala ino ya khiu jo ka kala ino ya kata ka pung bat kala leit bania thu ya ka ba jisu ula le hangane ka breu kane ka breu kala khot ya ki parlok ki parjor kala khot lang ya ulok jangka kala khot lang ya ki bah yeng asem banwan khmi banwan pet ya tau nong pen im banwan khmi wan pet ya tau mesaya larangi it ya ki wei kum kane ka breu kum utu ubal syong suat haganara bat kum udesmandos ngidon ka benta bania thu shaki wei bakin yo ban itu ya uta ublei ubangi syakri ya uta ubala pelat yangi bangin long ki bas ngongu ban it ya ublei ban it para briu ngidon ka jingkit kle nam ta ka jing im jangi ngidon ka jingkit kle ru na ka pata bania sam ya ka khubor ka jing it jong jisu shaki wei u jisu khot ya phi bat inga menta kumba u khot ya udesmandos bat ula yo ya ka khusnam ula yo ya ka bainong ha ka jingwan jong jisu on sa ai bai nong ye phienga ya ka ka bangila le ngila troisitom on sa panphong ningi ya ka pansiet jong ka jing im bam jikut bar on bu ye ki kloro ha ki pansiet ki jong phi bat ki jonga ha tu ni kloi ban priang ya ka pansiet jong ka jing im ya ka jong ka jing im bat ki klor ha ki pansiet ki jong phi bat ki jonga ublei khot ye phi sha ka kam ka bakantang kum ki samla u khot ye phi namar phi long ki ba khlan phi long ki ba Shlur ujisu ukhot yapi banra yang tak lama ke gospel ke jong tung ini shimen takum ki samla nakam ta ban trei ya ka kam ke jong blai bar bania same ka shkiwei haki shnong ke jong pi haki balang ke jong pi shaki parlok ki parjor ke jong pi ondo ujisu unwan ujisu ong yapi long mami usyakri ubayaine bar baharung shaka jingkemen ukonrat jame blain kurkhu yapi bat inga lembakan ni khubor
Amen.